Artli giseng bhalang ka GSU but AYWO kila ujor sa UDC West Garo Hills na Trei Torti ka company MSMP Agarwalla ya ka Surok AMPT kamtam lelei haki benta jong kathan Phulbari. Kinong ilam jong kini giseng kila ong ba Trei jong kini ka company kalong ka bapo dor haduk kata-kata namar ka Surok barim ka khambha ban ya ka bala maramot da kini ka company. Kila kentu UDC bentuklar halor kini ka Trei Torti jong kini ka company namar kini ka Surok kanumla ban ai jing mentoi ki pai pa khamtam ha ka pot liur bahap ulap ba lapsan ha kani ka than jong ka jella. Kila kenturu UDC ban dekat ya kajing ai kam ya kani ka company bat ban bo ya ka ha ka thup jong ki langyong kenang bekinum yok besu ban Trei kontrak ha Meghalaya.